Play baro ki football fans. Hagani ka video ngine page hagabe day bat kawai na ki stadium ka banang yo ban penlong ya kani ka World Cup hagasin ka bankong. Hagaba hagani ka jingile kai kan long habdeng kari Uruguay Persia ya kari Saudi Arabia. Hagaba kini ki arteli kiri kini kandu nungkong hagasin ka bankong hapo kani ka stadium ka banang penlong ru ya ka jingile kai ka ban nungkong tam ha kini kari but kini kijingle kai World Cup ka banengkong and sa pelong hapo ka stadium jong ka Inter Miami but kini ka stadium la penbit penbiang la shna hakarkom ka bakarpang hakaba kini ka stadium ka Asia ka stadium ka bala shna karpang na kabanta ki riui football bakin wan ban saki ya kini ka jingle kai ka ba internet tam hashitalu kaperthai hakaba yagani ka stadium laishna panwan dur bat laburu yaki ventilators hakaba hakani ka stadium labu yaki ventilators ki baper hakaba la ban pandai tha ya kani ka jaka namar hapo USA hi hakini ki banai kadang dei ka banai ka pa shit adu kata tinamar kata ki nong panya jong kani ka stadium ki labu ban kila shna karpang na kabentai ki fans baru ki ban wan saki yagni ki jingle kai World Cup kanang makin long kita ki babit babiang bat kin long comfortable na kabenta ban syong bat ban pe yakni ki jingle kai bat hagni ki jingle kai hapni gini ki artili kiri kubangalade ban pensngo shipi hapni ka Uruguay Persia ya ka Saudi Arabia kador jongga tiket kan poi hadu $1,000 but habangi convert syaka pisa India $1,000 kaya rangkat syaka kandai posan hajar tengka hakapsa India dinamar kata syubu ladangi late ban pej ya kini ke World Cup syapo ri USA Indonesia Amerika ka dor jong ka tiket ru ni haban kit lupa ya ka pisa dinamar kata ngim ngola ban mudur ba ka dor jong ka tiket kan poi hadu $1,000 lane kan poi hadu shilak tangka tang na kabenta banyo pet ya ka World Cup tang wei ubreu ti shubu ki don de ki pau hajar ngut ki breu hakador shilak tangka kan no pau lak tang na ka wei ka stadium ki kamai kini ki nong yalam lane kini ki official jong ka FIFA Denmark kata nong epi kandisya ke jing yonong ya ka FIFA ban Denmark kata pihak ban airu ya ka song pisa ka bahe sya kitigi nong job namar tang na ka dor jong ka tiket ru kila yo lupa ya ka song pisa ka bahe ti tang ko ka stadium kin poi hadu san phone ru phone nyo pho ja ngut kipriu ti ladangi multiply da tang da ukhandai pho ja kila poi dagi spark ru mo Ti kumta kani ke jingile kai hapning gini ki artli kiri kandisha ke jingile kai itnat bat kaba ishungkun ha kaba kan deru kasin kabankong ya kani ka stadium hapo Miami ban penlong ya ke jingile kai World Cup jong mentau snem arhaja arpundri